Buon sen buon wat ha kajing syam ka janga masuthu. Para kibriyo de phiakren Shaphang Blei ki mani. Ki pensyong nang rem ni kata ka Jingsngewthuh ka jongki ka jinget ka jongki halor ta Blei ubaki ki mani. Dakaba ki penkesan. Ki jing penkesan ki jongki ba Blei ubaki ki mani ulak banle ki kamba ki babur But kata kalong ka busisha tang hangi hapreng jungi Kristan henre ki wei ru ki jat nyam lara ki long ki Muslim ne ki Hindu ne ki Sikh ne ki wei ki jat nyam ki bapher ki badan agani ka perthai manta bro ki breo dah habangi crunch phang Blei hi ka jing pen kesan ka jongki halor ta Blei ubaki mani ka dei kata hi bo ta Blei ulale hi kamba ki ba bon rukam ha ka jing em ka jongki ba ki pensyong nia kata ka jinget ka jongki halor kata ka jing kamba ka ba maki kilala banyu i haki wei ba ki kentien ngila ban ong ba ngi hi ki breong i pensyong ya kata ka Jinglong Blei halor kita ki kamba ba ki kamba kilong kita ki dang haki bangi ngi pendon kam bangi sei kum kita ki jing pensyong nia ki jongi ban pensisha ba kata ka jinget ka jongi kalong ka bajanai bat ka badai henry kadon ka jing haka ba yade ba kani namar ba ni syam ba usoi tan ru wala ulang sabar ju Blei henry i penban kumba ma uru udonya kaju ka buar ka ba Blei ule kata ka buar ban le ki kamba bat Shaphang kani ni puli hak ar koren kalanong ka ba khatwe ka ka ba khatsa ka ba ong ngin lengo lei ya kata namar ustoi tan hi upin sriem miladi yo angel ka jingshai hakatien phareng ka ong Satan himself is transformed into an angel of light. Kajing mut kani ka ong kamde ba bu syaitan upinya sriem ladi kum tau angel kajing syai henry ula da ka bor kajong ban pen kalai ladi hakadur kajong angel kajing syai ula ru ban pen kalai ladi hakadur kajong kajong phin hakadur kajong nu ru wat kidur kajong kimarat ru wat ni puli kini kusa kidan ka Bible ban pen syai kani kan kusa ka baning kong yu i kum Genesis hakalenong ka balai men ba syaitan pensyai ka im pan ba mi utu so adong syaitan uwan hakadur jong nu uwan hakadur ka jong besen ba de besen wolong uta umarat ba ong ka Bible bo itnat nak bi itnat tam ba ubastat nak bat stat tam bo syaitan upadan kam ni kani ka kabu siar ka ba ulayo bo ula pen pawe la dia hakadur ka jong besen ula wan hakadur ka jong besen bo ula kren hakaim bo ula pensyai ka im bakan ba mi uni uso ba ni ibiang kanuksa ka ba ar anda habangi puliah kitab ju kalau nong ka baningkong kumnu ba syaitan ula penkhi ka eryong ka bajur bah bat kani ka ula penan kami kani ka le er ban penyiap iki khun ka jong ju kat ba kidang syong lang ha ka we ka jaka ka we ka yeng ha ka ba kle bam kle di lang kle lum lang sipara ba kani ka di ka kamba ka jong syaitan bu ula penkhi kani ka eryong Blei khlam simdan bentai eru ata ji ben khie ka eryong syaitan hi ula le kani but ngan wan ra se kanuksa ka balai ba kani kanuksa ka balai ka de kanuksa ka bakham pau shu ka bakham batai shu ya ke ka banga persyang ban batai hang ni ba kani ngi syam ha Exodus kala nang ka ba nyo ka dekat ka ba pra ha dekat lai ngi no puli kini ki dekat henry ladap hi puli hi dala de kani ka benta jeng ka kitab jeng Blei Exodus nyo pra ha dekat lai pen syam ba kumno bu Blei ula pendon kam yu Moses bu aran but ba kin pen kala besen ikitu ya utu deng du jong aran ting yu i hang ni bu Moses bu aran takabor Blei hi kelapen kala besen yu utu deng du henry isyam ru bahaka ju kapor kini kinong le aswar kinong le pertong jong kri Egypt ki bamani syaitan kiru kelapen dan kam ya kabor jong suit pat ban le ka ju ne ban perthu ya ke ka ba Moses bu aran kiladep le lemba kabor ju Blei kani ka pen i baka ka boleh ka bo Blei ule syaitan ru ya le ban perthu ya ka ju hi bat ula hiru ban le kata bat kani kawan ra ni ban keli hato namar ba syaitan ula ban le kini kamba ula ban perthu ka bo Blei ula ban le hato ka demo yangi ban ong no bu syaitan udan ka Jinglong Blei bat namar bu udan ka Jinglong Blei gin mani no ya
Dai lei Reuben ngimla ban ong ba usaitan udon ya ka Jinglong Blei. Henry kabas ngau thau mula pat kalong. Bagi bria mentah hai kini kisngi mentah ke bangi ki pensyong nang rem ya ka Jinglong Blei ka jong ukpa ki beneng halor ki baro halor kita ka jingla ka jong u ban le ki kamba. Ki pensyong nang rem ya ka Jinglong Blei ka jong ukpa ki beneng halor ka jingla ka jong u ban le ki kamba. Dai hang ni ka bang asyam ya ka Jingsngewthuh ba ka Jingsngewthuh ka bangi ngiladon baro si kata Shaphang ka Jinglong Blei kalong ka babakla. Te ka jingkli kalong ka tenrai jong ka Jinglong Blei ka de ke sisha kata ka tenrai jong ka Jinglong Blei ka bangi don kam bengin Ngewthuh. Ba bengin Ngewthuh ya ka ni idon kam bengin phai sa ka jing ka jong Yesus Kristus. Ka don kam ingi bengin phai sa ka jing ka jong Yesus Kristus bengin Ngewthuh ya ka Jinglong Blei. Kadal kolong nomar bo ka beningkong ka bo Yesus Kristus ulawan long brio bo ulapan pa ya ka Jinglong Blei ka jing ka jong u bangi tip bu ulong udon ka Jinglong Blei. But kadal kolong nomar ba dengan dah bangi pulih hakul sai kalau nang ka baar ka rekod ka bakandai ngi syam kini kentian ka boong na ba hau temut hau Yesus Kristus ka jingdap ka Jinglong Blei ka syong teli ka jingkli belei bakani ka jingdap ka Jinglong Blei ka syong teli telong hau Yesus Kristus. Ipuli hakul sai kalau nang ka beningkong ka rekod ka bakat kendai ka boong na ba ukpa ulas ngubha ba ka jingdap baro kan syong hau temut ka jingdap baro jong ka Jinglong Blei kan syong hau Yesus Kristus. Bat ni syam ha ka Bible ba ublei ulapan pau ya kata ka Jingsngewthuh ka jong u ba ukhun jong u undon ya kata ka Jinglong Blei da ka ba ukhaya la ukhun dalade bat nalade hi. Bat namar kata la ong yu Yesus Kristus bu ulong ha ka dur ka jong Blei de na kani ka daw namar bu Yesus Kristus la khanu Blei na kani ka daw Yesus Kristus udon ya ka dur jong Blei. Bat ni puli kini kentian hakul sai kalau nang ka beningkong ka rekod ka bakat san ko ong ubal long ha ka dur Blei bamla yo i ubalak ha ningkong na ka jing thau baro te kawai syang syukwa ban Ngewthuh hang ni ba anda ha boong bo Yesus Kristus ulang uta ubalak ha ni ki jing thau baro kamut bo Yesus Kristus la thau umde u jing thau jong Blei uklam sim la thau yo u ka jing wan ra ka ni ka tien jing thau hang ni kalong namar ba ka tien khasi ka duna kam don ka tien ka ban thau ya ka tien creature ka ba mut bandon kata ka jing mut ka jong ka ba kham yar ban na ban kenthop du ya kata ka kentien pareng ka ba mut being ni kita ki kinja ba im mo ngala ban ong dang no da kata na ki kinja ba im baro udi uni balak han kong te ya ka tien khasi namar kolong ka bolingkot ban pen kelas na ka tien pareng se ka tien khasi amban se ni hapan pendon kami kini jing thau ni gidi ban Ngewthuh bo Yesus Kristus umdei uta bala sya thau hede udu bala sya khan ukpa yo angel la thau yo Lucifer la thau hede Yesus Kristus la kha kata ka di ka penlong yo ku khun ublei uba ngi mangi hi ki bala sya thau ngimla banong ki khun jo ublei kombo Yesus Kristus ulong khun jo ublei te kani ka jing mut jong kani ka lenong kani ka dekat kolosai ka lenong ka beningkong ka dekat ka bakat san kalong kumni namar ba Yesus Kristus ulang ubalak ha na baro ki kinja ba im ki beings baro namar balak ha ya ublei na ublei namar kata ulang ha ka dur ka jong ublei namar bu Yesus Kristus la kha ning kong na baro ki baro balakhai uno ublei dengan kata ka daw bu udan ha ka dur ka jong ublei ulang unong bu unong thau nong penlong iki baro ba la ong hang ni ba ublei ulapen khai ula jong ukhun nalade ba dalade hi bu unong uta unong thau nong penlong iki baro na bangi puli ha kolosai kalau nong ka bakhat san ka rekod ka bakhat nyo ubalong ha ka dur ublei bamla yo i ubalakha ningkong na ka jing thau baro uba
hau la tahu ki baro haki beneng bat ha khandau ki balala banyu I bat ki bamla banyu I bat laki cat lani ki hima lani ka jingshin sha lani ki bor ya ki baro kain la tahu do bat ya bat ula long menshwa ya ki baro bat hau ki baro kilaya ini lang kani ka penpau bo Blei hi ulak hai ula khun shwa bo un sedang ya ka kam ka jing thau ka jong bat ulak hai khun bo un long uta un nong thau nong pen long ya ki baro mar Blei ula thau kam bala ong ha kolosai ka nong ka baning kong ka khat ka ba khat san ha khat nyo bo khun Blei ula thau ya ka perthai lingba khun ne da khun ba ya kani ru ngila ban kersan Diki dekat ke bangi syam proverb kalau nang ke bapara ke dekat ke ba arhu hadu lai pho ke ba ongkom ni. Utrai teman Blei kini diki kentien ke jong u Yesus Kristus anda haba ula kren ni kini kentien lingba u nong tho jong ke proverb u Solomon haba ong utrai teman Blei ukpa ula penyo yang Yesus Kristus haka jing sedang kalenti jong menchwa ki kam jong men barim la penyang yang nadu bam jukut nadu ka jing sedang haba empat la long ka khandau men ba empat la don ka jing jeliu yang lakha men ba empat la don ki pukri ki baslei da ka men shwa ba empat thong ya ki lom ba shwa ki lom rit yang lakha kat ba empat thau ya ka khandau lamni ya ki lingkha lamni ya ka jing sedang ka domet jo ka khandau men ba ula pen scam ya ka beneng ngala don hangta men ba ula bu ya ka dur pulun halor ka khamat ka jing jeliu men ba ula pen scam ya ka sun beneng men ba ki pukri ka jing jeliu kilaman khlan men ba ula bu ha ka duriau ya ka put baki kin rengkang ya ka hukum jong men ba ula pen tikna ya ki nong rem jong ka khandau hangta ngala don hajan jong kum urang ba nong tei bat ngala long ka jing sngobha jong hala ka sngi ngadale kemen borobor ha khamat jong ya hangni ni Jingsngewthuh ba Blei hi hashwa bu un sedang ya ka kam ko jong bu un tha bu un penlong ki baro ula penyo shwa ula khun jong ba Yesus Kristus hi ula da batai ka ba shai ba Blei ula penyo yu ni ula penlong yu penwan dur da ka ba usu kha yu bat hashwa bu un tha ki baro Blei ula penyo shwa Yesus Kristus da ka ba shukha te habo ong ba Yesus Kristus udan hakadur ka jong Blei kani ka pen scam ba Yesus Kristus ulang hakadur ka jong ukpa jong udan ulang thek hakadur ka jinglong tanrai ka jong ukpa jong ba ka jingkli ka long ka dur ka thau ka dur hi ka thau ka jinglong ka ba ukpa ulong ka jinglong ayu ka ba Blei udan ka jinglong ayu ka ba ukpa udan kamdon ka wei pa ka wei ka juba ka teba Blei udan ya ka jinglong yang ka jinglong Blei Blei udan ya ka jinglong Blei namar kata ujusu udan ya ka jinglong Blei ka bawan hau namar lakha ya ne dai ki wei pa ki kentien ngila bon ong ba uyo ya ka jinglong Blei namba ka jingyo pateng uyo pateng ya kata ka jinglong Blei tingila bon ong ba ka jinglong Blei ka jong Yesus Kristus kalawan na ka jing sisa namar bayu nambar ya lakha no Blei namar bu ulong ukhun ju Blei kata ka de ka ba penlong ya uta ubadan ya ka jinglong Blei te ka jing pinsisa ya kani ka jing ong ko jonga ngila ban syam ya ka jing ya thu ngila ban syam ya ka jing ya thu khana Shaphang ka jing tha jing penlong ya ka perthai ya kani ka jing sisa ka ba Yesus Kristus udan ya ka jinglong Blei namar bu umi no Blei isyam ya ka jing sisa ka jing ya thu khana Shaphang ka jing tha ka jing penlong ya ki baro pa ha ka ba ya de ba kani nya pulishwa ya kani ka dekat ka bangi syam harum kala nang ka baning kong ka dekat ka ba arpho ka ba ong namare kita ki ru ki bamla yo ki jong Blei na du ka jing penlong ya ka pothai la yo shana bala Shaphang ya ki na kita ki ru bala thau ki balong ka bor bam jikut ru ba ka jinglong Blei jong te phio hangni ba kita ki bangim la ban Jingsngewthuh Shaphang ka jing ka jong Blei
ke bakan thop ya ke jinglong Blei la ban so thu ya ki lemba kita ke ba mo uhi Blei ula thau ti nginya phai khindian se ke Jingsngewthuh khana Shaphang ke jing thau jing penlong ya ke ni ke perthei ba ki boro ke badan haka ba ngi puli kini kentien ha Genesis kalau nang ke baningkong ke dekat ke bakat we ke bakat ar haka ba Blei ka ketien Blei ka ong kum ni Blei ula ong ru to ong tolong baka khandau kan penmi spe baki johor kin pensai sembai bat bagi ding so kin sai so halaka jat ki badan la usembai hapo jangki halor ka khandau te klalong kumta te ka khandau kala penmi spe bagi johor ru ki la penmi sembai halaka kajat bagi ding so ki ba pensai so halaka jat ki badan la usembai hapo jangki ti Blei ulayo bakala long ka ba ti ka jing hikai ayu ka bangi yo hang ni ka jing hikai ka bangi yo hang ni ka pen yang ba uni uso udan ha usumbai ubalong kum ma uhi uban salong kum ma uhi ada uding so pho ni uding so plom ru usumbai badan ha uni uso anda thong ya hapo khandau unmi udiang bolong ko mo uhi bon punmi ikiju kiso ka ba uni udiang boningkong upunmi lada udiang so apho utu usieng badan hapo so apho unpunmi udiang bon punmi u so apho ni upunmi udiang so apho hi kamdai tat hadu ba uta udiang ubami na uni usumbai ulang udiang so apho anda ula punmi u so apho hakitanat gejong Henry penban ulang hi udiang so apho shwa ba kiso rukin la benmi te kumtaru ujisu umdei Blei hadu ba undalala banle kamba ni ulak banle kita kikam ki ba Blei ule Henry ulang Blei ne udan ke Jinglong Blei namar ulang usumba ju Blei ubami hina Blei kani kalong ke jing shisha ke jingman long brio ko jong Yesus Kristus anda ha bahangi puli ni wat binya ke jinglong ko jong Yesus Kristus ha ke jingwan long brio ko jong kade kan ni ka bangi la ban siam nitip ba yo Blei ba ulang uta ubatip lut iki boro da ka pharing ong all knowing ne omniscient God bodan bolut iki boro omnipotent God but ude Blei ru wala bandan hamman ki jaka hakaju kapor hakanu kapor hak boro ki jaka ula bandan omnipresent God omnipresent being but kini lu ki ki ba ukhun ju Blei udan but ka Bible ru kanuksa ka bangila ban siam ka Bible ban scam bo Yesus Kristus de ukhun ju Blei udan kini ki boro kadai ha ka jing thau ka perthai ka Bible ko ong ba Blei ulakren ba ki boro kilalong Hari menu balakren ni kentien tolong ka jing syai tolong udieng tolong ka tolong kerengkau ba kumta ter menu balakren ni kini kentien ude Yesus Kristus nabang ila puli hakitu ki dokhat mentan ki begadang sudah puli hakulesai ba Blei ula thau ya ki boro lomba akhun de haba ka Bible ko ong ba Blei ula ong tolong ka jing syai ude Yesus Kristus ba kren ni kini kentien ba ula ong tolong ka jing syai kelalong kani ka pen ibu Yesus Kristus udan ya kata ka buar ka bu ula ban le lu iki baro ko ba okpa ula la ban ne ba Blei ule ya kani lomba akhun jong ai la akhun jong bu pen pa kata ka buar ka badan ha Here ha ka jingwan long brio ko jong ujisu la no ikini ki buar baro ka ba ula dan adu ki buar ki bom sikut ka buar ka ba ula ban tip lu iki baro ka buar ula ban bandan ha ki jaka ha ka abro ki jaka ha ka ju ka buar ka ba ula ban le iki baro ka buar kembang omantan ka buar haluar ki baro ne kalau kabuar ka bah khali tam omnipotent te bangan pen sisai kani ngan pet ikini iwe kani ka jinglong ka ju Blei ka ba Blei udan bu Yesus Kristus ula judan manchwa bangan pen sisai ku ngan pen sisai bu hato Yesus Kristus ula mo ban tip lo iki baro kapor bu wan long brio
Ipuli kini ki kentian halukas kalau nang ka baar ka rekhot ka basan puar. Ke boong kom ni. Uji suru ulanang khrau ha ka jingstan. Bat ha ka renyeng, bat ha ka jingsngewthuh khamat Blei bat ki beriau. Peji itu ki kentian ke beningkong juga ni ke dekat ke boong kom nu uji suru ulanang khrau ha ka jingstan. Ha ka Jingsngewthuh ka jonga hi simet. Kamla benlong. Ba uji su untip lut yaki baro. Ada ka Bible ka ong ba ulanang khrau ha ka jingstan. Ngakren uji su Kris kum uta belawan benlong beriau ha ka por kaya ka bomenta ulawan long beriau. Umde ha tu kaya ka ba uklampat simlong beriau. Hadien bu lawan long beriau. Kum beriau kat ba udang em ha ka ni ka perthai. Loong ba ulanang khrau ulanang san ha ka jingstan. U kenja ba em ubala bantip lu ki umla bansan bat bantip bansan ha ka jingtip ba ka jingstan. Henry uji su Kris loong hang ni ba ha ka jinglong khana ka jong ulanang san ulanang khrau ha ka jingstan. Kani kamla ban pensisha ba uji su Kris ulatip lu iki baro ban ka pen scam ya kata ka jingong ka ba uji su Kris anda haba wan sa ni ka pathai ula no ita ki bor Blei shadian ha ka shabeneng bat lawan hikum ubriau ubam tip iki ru ti kadena kani ka daw hiru ba uji su Kris umla ban tip iki baro ka bala play ya ka lat kalenti ubu unsha pensoi bat ka Bible ko ong yingi ba Blei umla ban pensoi umla ban sha pensoi Blei umdan hak kata kerdan ha ka ba unsha pensoi nomor Blei ha Jacob kalau nang ka beningkong ka ba khat lai loong na ba yu Blei la sha pensoi Blei nomor bu tip iki baro ha to phila ban pensoi u botip iki baro phinumla uta u botip ya ka bakut na ka ba sedang ya kum uta phinumla ban pensoi dalai ru em uta u botip iki baro ula ban tip ya ka do anut ka jong phi la ka bakhut ne ka basniu ka don ka jing thamu ka basniu namar kata ha ka jing tip iki baro Blei umla ban sha pensoi bat kat ba uji su Kris hi umpat no ikini ke bor Blei anda haba uwan sekani ka perthai lada uwan da kata ka bor Blei ban tip lu iki baro ya uru umla ban pensoi bat lamdam la pensoi kumnu kan ka Bible kan ong ba ya uni la pensoi lu haman la kiwi mat kum ba yang ngiru la sha pensoi tumur ka jingjob ka jong uji su Kris ru kalong tangka puriskam namar ka jingjob ka jong uji su Kris ka dibandi ka jingjob ka basisha namar kata ka don kam yu uru bu umde ban tip lu iki baro namar ansha pensoi ya kum ba sha pensoi mengi nambar kata ka jingjob ka jong uru kan ai sing kermen yangi bangiru ila ban job ngin kener ki ki jongi da ka jinget ban bat scam kata ka jingkular ka bangiyo ha uji su Kris ba kata ka jingkermen ka bangiyo kata ka jingjob ka jong kan long ka jingjob ka jongi dong yelet sa ka benta ka baar ka jingdon bor kata ka bor ban le lu iki baro omnipotence the omnipotent God omnipotent being ka Bible ha ka bede ba kani ka ong bak umensim jong Blei ubok pa ulang ka bor jong ka bupen pa bu umensim bakhut hangni umdei urang ndiang ulang renyang ulang sabar jong Blei hande ude Blei hi kade ka bor ka jong ka bor ka jong Blei kade mo hi bat ipuli ba kade ka bor Blei ba ka meri ka pun uji su Kris halukas kalau nang ka beningkong ka dekat ka balai pusan ni puli kani tika meri kalau ong ha utau angel komno kani kanlong habang ngampat itu yu ubreu utau angel ti udaya thu ula ong haka umensim bakhut unwan hapa bat ke ede bat kabor ubakhli tam utau bakhli tam ude Blei ude utau bakhli tam bo ang hangni anda habo umensim bakhut unwan hapa kabor je uni bakhli tam ru kan ka halor jampa namar kataru ya ita bakhut ya iba on kha on khat ukhun Blei ti hangni ngi di Jingsngewthuh ba umensim bakhut udei kabor hi jong Blei ukpa bat kadi kani kabor ka ba penlong ya ka meri wat la kadi ka
kadai ka thei soti hane kala pun khun ke ka bak amla ban long kala long bawat ka science ru kamla ban watai kumnu ba kata kala long hane kadai ka board Blei ka bla bla ban penle ikini ki ibaro te hakabe dei ba kani ka board ka jong Blei ka jingkeli kami menu ba Yesus Kristus ulale ka kamba ka baningkong haka jing ka jong kum ubreu ka jing ka juba kadai hadin ka jing pembaptis namar dengi puli hayo nes kala nong ka baningkong yo kumnu ba Yesus Kristus rasya pembaptis da yo nes nong pembaptis ba hakala nong ka baar ni syam ka jing thu khana kumnu ba Yesus Kristus ulapan kala wan ya ka But isyam hakala nong ka baar ka dukhot ka bakhat wei baka ong hang tu bakani ka dik ka kamba ka baning kong ka ba Yesus Kristus lale. But ja yu ha ka jing pun baptis ka jong Yesus Kristus de hakani ka por ka ba ya Yesus Kristus la pun sle du man sim ju Blei. But bala pun kup ya u da ka bor ya uba ya ba un le ya ki kamba hakani ka perthai. Ni puli hamat hios kalanang ka bakhat kalanang ka balai ka dekat ka bahan riu kumnu ba uni umun sim Blei ulawan herkom ka paru panahap halot Yesus Kristus ba de kani kan ka ba penlong Yesus Kristus ula bani ikamba haswa kata iklam simna puli hangnu ru ba Yesus Kristus ule akamba ba ka Bible kalong ka basai ba ka pun pau sina ba ka kamba ka buningkong jong Yesus Kristus ka de bu pun kala wanya ka ba kani ka de hadin jong ka jing pen syap pen sle ka jong da umun sim jong Blei ni ka bor ka jong Blei ka wan ha ba ba kani kam de tang ka Jingsngewthuh ka jong ahi pet ka ka bu pitar yalap ha ka yeng jong Cornelius ha ka bang isyam ha ki kam ki apostol ka lanang ka ba shipho ka dekat ka balai phra ka bu bu pitau Shaphang Jisu ubana Nasaret kumnu bu Blei ula pen sle ya da umun sim ba khut ba da ka bor ubalayat keleng udah lihat babha udah penkia kita baru ke belaban sitam do syaitan da bo Blei ulang ringkat bat ki yang ni syak pensle adu syak pensle adu men sim bakhut pada ke udah kabor jang nu kadi kabor ke jong Blei nomor Blei udah ringkat bat kadi ke jingdan ringkat ke jong Blei men sim bakhut udah ulang ke jingdan ringkat ke jong Blei bo ulang ru kabor ke jong Blei baka di kani kabor ka batrei hau Yesus Kristus ba lingba Yesus Kristus bu unle ikini hikam ban penkhia iki brio ki bapang ki bositom ba ki basyabat syabat haki ksud ni ki bapang ksud te kani kadi ke ka ba pen scam ba Yesus Kristus klem dan kabor haladi hende u habban syania hau Blei bu un ai kata kabor hau bu unle ikini ki baro namar gidi ban kan ma bu Yesus Kristus ulawan kum ubriau te ka balai pan ka bor bandan hamman laki jaka ka wei ka jaka omnipresence te ha ka jinglong briau ka jong Yesus Kristus ka mensim ka jong ka syate ha po kamet kamla ban mi na kamet ka jong bakan syang syarum syaneng ha kan ka perthai kamla ban mi bandan hamman ki jaka ka jong ka por bat ngisut hu ya kani anda ha bengi phai ya ki jing puli ki jongi ha ki yones kalanang ka bakhat sa ko dekat ka bakhat riu ter ha ka ba Yesus Kristus ukran Shaphang uni unong pentingan uba unsawan bu ong kumni ha dekat ka bakhat riu ong ngaru ngan duai ya ukpa di un ai ha phi ya uwei pat unong pentingan bu un yo ya sa lembat phi hala kerta ka jing keli kalong hang ni ha to Yesus Kristus aba Ukraini kini kentien ha dekat ka bakhat riu Yohanes kalau nong ka bakat sa atau ukurannya ke ka ban saja kalawe ne ka balaja ha tu kapor kalau ka ba pau sena hani bu Yesus Kristus anda ha ba ukuran Shaphang uni unong pentingan uban sawan ukurannya ke ka ban saja bu ong ba anda ha ba uni unong pentingan un sawan ula bandan lambat ki shala kirata mut kat ba kindang ula bandan bat ki henry mau ha ka jing kajing hikai ba kajing tip kajung ba kajing hikai jung ka Bible hiru ngi Hasyam bu Yesus Kristus wa ban lit no syabaneng dan syu hang ni bat ni menta tu Ukraine kani ka benta ba anda ha ba wan uni unong pentingan unwan ha kapor ka ba Yesus Kristus lit no syabaneng
Ba uni unang pentingan unwan bandan ringkat bak kini kisenran ke jung hala kereta kat bak kidang uni unang pentingan undan kat bat ki. Bat habu Ukraine Shaphang uni unang pentingan Jesu Christ ubeteng ye ke jingkran ke jung ha dekat ke bakat nyo ha ba uang. Ya sim ke jing shishaken. Aku akan sangi sya hari ni ka mat. Sim ke jing shisha. Manu boang ngalong ke jing shisha ha to amde Jesu Christ. Udah Jesu Christ boang ngalong ke jing shisha. Te haba uang hang ni ya sim ke jing shisha uni unang pentingan. Udah sim ke jing shisha. Sim jong Jesu Christ ken. Kami de kamen sim ke jong uhi. Ya ubah ka perthai kam la pan pediang. Naba kam yo I ya lemne kam ithu ya uhi. Kam ithu ya Phi henrei phi ithu ya namar yaisa bat phi bat unlong ru happy. So si sien biang Jesu Christ hang ni tu ki beta ki bakhat du ki kentien ki bakhat du ang komno phi henrei phi ithu ya balai namar yaisa bat phi mano ba yaisa bat ki. Atau amde Jesu Christ hayo anes kalau nang ka beningkong yang ni syam itu kentien ba ang ba ha ka beningkong ha ka ba meningkong la don uktien ba uta uktien uta uktien lang ba ublei uta uktien ulang ublei ba uni uktien ha ka dekat ka ba khat sang syam ba ulalong ba kenjado ba uladan lang ba kibriu ne ulas syong la sa lang ba kibriu tu ang ba uni unang pentingan sim ka jing shisha uyai sa bat ki senran ki jong uya syong uya thu khana uya bam uya di bat ki wa uang ru uni unang pentingan sim ka jing shisha un salang ru haki un salang hapo jong ki un salang Ukraine ke ka bansa one but kani ka jing ong ba unang pentingan uthau Jesu Christ nang pau shana shu hakabangi puli hakadukat ka bakhat parau ang ngan I no khon swet yo phi ngan wan pat ha phi Ukraine Shaphang yala de phi ukram kren Jesu Christ habu Ukraine unong pentingan uban sawan uta unwei pat unong pentingan uta sim bakhu uban sawan ukram shim la kren ya kum uta ulong renyeng uba shabar jong uhi hede Ukraine kum Ukraine hakata ka dor baki lu ki Jingsngewthuh wa anda habu Ukraine Shaphang unong pentingan bu Ukraine Shaphang yala de ukdau yala de ma ulang tam nong pentingan bu ong ba anda haba wan hakata ka dor jong unong pentingan hakador jong sim bakhu ula bandan hakador anut jong phi Ukraine ka nungut kini kibriu amde tang uwei Ukraine bun ngut kidan dakumnu Shaphau khat wei ngut hande amde tang ki tu khat an ngut kini khat wei ngut ki senran ki ba yo snow kini ki jingkran ka jong Jesu Christ kiwei ru ki yo snow jingkran Jesu Christ bat ki Jingsngewthuh bahanda abau Jesu Christ Ukraine Shaphang unong pentingan anda haba uwan undan hakado anut jong uwei po uwei tumut Jesu Christ kapen I hang ni anda haba uwan hakador ka jong unong pentingan undan hakado anut jong uwei po uwei usanran ha uwei po uwei banget ka bapen I balada uwei usanran udan hakawei ka benta jong porthai pa uwei pat sakawei ka porthai Jesu la bandan habaro atli ki jaka hakaju ka por ba ko bonga ong ki Jingsngewthuh ba anda haba Ukraine Shaphang unong pentingan bu Ukraine Shaphang jong ka paushna hakadekat ka ba athu ka ba ong kumni Judas uang ha uta Iskariot ko try namar Blei ba men sapen pau yala de hangi te hakata ka perthai phi uni Judas Jingsngewthuh namar bu Jingsngewthuh ya ke ka bu Jesu Christ uang Shaphang unong pentingan bu kedau Jesu Christ hi uang ko try Blei ba men pen pau tang hangi men pen pau yala de tang hangi bat haka perthai bat kedekat ka bubut kedekat ka ba athu lai Jesu Christ uang kumni uang lada unu ru uiet janga sumar ya ka ketien janga ti uta okpa janga iet je ban ngin ya wan ha ban ngin ya sa ban manu ban wan ban sa ban penlong ka jakasa hapo ka men sim ka do anut ka jong uta buriu ude okpa bu khon ni te bu okpa udan ya ka bor bu ula bandan haman ki jaka kat sebab Jesu Christ ulet mu udan ru be kisenran hang ni I bo umdai tang ukhun ru bala banwan hapo ka do anut ka jong buriu handai ukpa ru syang ha ta ka do anut
Kabo pen walau Yesus Kristus udan hang teh habeneng ha ke Jinglong bekerja doa ka jeng udan habeneng bu yasa nya ke benta jengi. Ulak bandan ru ha ka doa nu ka jengi. Ulak bandan hang ta ha bangi dan. Kam dan syu kata ka jingte kumba kalong ha ka puar ka bu udang long breu. Ba ka mensim ku jeng ka dan ha po jeng hi. Tinggi hang ni bu Yesus Kristus Ukraine Shaphang ha bu Ukraine Shaphang unong pentengan. Kum mensim ka jing shisha. Ukraine ban thau ya la dehi. Bat udai ma lemba ukpa ban wan ha ki senran. Bat dai tat hadu ka jinglek no jeng shabeneng. Hakaba ya on pendan buram pat do ukpa hi. Ba un salak ban dan ringkat ba ki senran jeng ne ba un sadan pat ya kata kabor bu la ban dan haman ki jaka ha ka ju kapor. Bat dai halor kan ni ka jing Jingsngewthuh ka ba Yesus Kristus hi. Hagi senran Ukraine kini kentian hayo anes kalau nang kebakat nri ko dekat ke bahanyo. Henry ngayat hu ya ka ba shisha hi. Kamento ya hi. Banga ngan lek no. Namar ladang ngam lek no. Uta unong pentengan wan hapi. Henry ladang ngan lek no. Ngan pa ya hapi. Hang ni Yesus Kristus Ukraine batai ya ki senran ke jeng wala kata Jingsngewthuh yakini kisenran yakini khubor bu haban litno kapen sosi ba kapen ketang ke do anu ke jengki hedai ong ngahap lek namar kedi menta ke jimentoy ke jengpi namar ladang ngam lek nganum la bonwan phai biang uta unong pentengen ubanga nga ong pi bu sawan ban sa apo jengpi menu bonwan sa apo menu ban long ke jakasa apo ka do anu ke jengki udai mu lembot kupa uta unong pengen unum la bonwan lemda Yesus Kristus lek shwa shbeneng. Bat de hang ni bengi Ukraine Shaphang kata ka jing pendan buram ko jong Yesus. Ha ka jing pendan buram ko jong Yesus Kristus. Ka ba ulayo hadien ka jing lek no ko jong shbeneng. Ulayo tang ikini ka bor bu la pendan nut hagi jaka boro. Henry kumju du ikini ki we ki bor ka ba umdan ha po ka jing wan long brio ko jong kum ka bor ban tip lut iki boro ba ka bor ban le kabor halor ki baro kabor ka bah khli tham ko bangila ban ong ba yakani ikini ki bor Blei latip kerteng kiru kum kita kaburam jauh pa kaburam ko jauh pa yakani ngi puli ha yones kala nang ka bakat nyu ko dekat ka basan ha ka ba Yesus Kristus udwai ba amba menba udwai Ukraine kini kentian ha ba ong de menta ko pa tu pendan buram mami yang lembat malade da kata ka buram ka ba ngaladan bat me menshwa balalong ka pertai pi hang ni wang pendan buram da kata ka buram ka ba kadi ka jong mehi ku pa kata ka ju ku buram ka ba ngaru ngaladan ku ba meru ngaladan menshwa bakani ka pertai kan long Yesus Kristus Ukraine ha ki por menshwa anda ha ba ulakha Blei ya simla yo tang ya Jinglong Blei Henry Blei ula pen khamti ya uru ya ka bor Blei ya ya ka bor Blei ka bo untip iki boro ula ban Jingsngewthuh iki boro klam dan kam ya kata ka bor ka ba akadukam ka ba udan kam ha ka bor wan long brio te ka jingkli ka long hato Yesus Kristus long mu Blei namar bu dan iki bor Blei kan mau ke ka banga ong katu kat ni minit menshwa bu ong ba usop ho ubami halor kitnat ding upen pau ba uni uding sop ho Henry dai tat hadu ba uding ulade ban penmi usop ho bu uklalong uding sop ho ngangai Jingsngewthuh ya ka jing batai ka jonga ngan shu ong biang uding sop ho ne usop ho ubami halor kitnat ding upen pa bo uni uding sop ho Henry dai tat hadu bo uni uding ude pan penmi usop ho bo klalong uding sop ho shwa bo penmi usop uding sop ho namar kataru ladangi mla ban pensyang nang rem ya ka Jinglong Blei halor ka bor ne ka jingla ban le ya ka kam ke kata ka Jinglong Blei ladangi mla ban pensyang nang rem ya ka Jinglong Blei halor ka bor ne ka jingla ban le ya ki kamba
Te ka Jinglong Blei ka de ka Jinglong Blei. Ka Jingya pher hang ni. Ka de ka bangin la banyu ha preng Yesus Kristus bu syaitan. Ha syaitan ngiyo ba anda haba ula penya khalat ila dia unong la unong bu nang thau. Ula klalong ujing thau badap tang da ka jing sniu sudah. Ba ka Bible ko ang ba men bala thau bala penlong ula long uba jana haki baro. Hendrai kata ka jing janai ka jong kala ja no anda haba la shem ya kata ka jing ka pop ne kata ka jing ijili haba ka Jinglong ka jong ba kata ka jing ijili kalawan naba haba usaitan ula penya khalat ila dia no Blei. Namar kani ka pen ibo usaitan umla banlong uba bahas syabaz Blei. Udang mut ha ka Jingsngewthuh ka jing Shaphang ka jong ula banlong babha bo boleh se uba kham bahas shu banyu Blei syabaz Blei. Hari pun ban suki phasuki usyam ila dia. Baki ki baro ha ka Jinglong ka jing man ka jong kino ban le tang ka basniu sudah. Usaitan ukalampoi perkhat buun penyap iki brio buun tu buun thiem buun penlong ya perthai kum ni kum bakalong ne buun syam ila dia bu long basni kan ni ritat hadu baun da Jingsngewthuh sisa usu da Jingsngewthuh nganget bu Jingsngewthuh du pasabar jung Blei kamdan ka jing pha Yesus Kristus pat hakawai kalang kaliang ni syam ba uyai long babha wat sabar jung Blei. Pak haluar kani kamat ang syakwa ban ong baki don kila judan ki brio kiba ong ba Yesus Kristus ula ban long uba baha namar ba udon uta umsim ba khoi ba em hapo jung bu Blei em hapo jung takada ula ban long ba baha bat kapop kamla ban job henry ngidai ban Jingsngewthuh bakata kamlong sisa kamta namar ba habangi puli ka Jingsngewthuh khana jung jingsha nat phana jingsha sa nat phana ka jung Yesus Kristus halwal ulum ka beri ni syam ba hangtu Yesus Kristus uang kumnu ka weni kentien ka ba ukran uang Blei junga Blei mala no nga ula sha no hau kupau jung ula sha no hau Blei mensiam ba khoi ubla judan haka met ka jung ban em haka met ka jung nadu kapor ka jing bam kipor ki bam jukut hadu kapor uladan hendrai hakapor ka ba ya ula sha sa na phana Blei ula sunan ba ka mensiam ka jung kala thali ba ka jingdan ka jung Blei kamdan shu mensiam ba khoi ula no ka mensiam jung khpa di klam ka jingdan kat ka jung Blei ka ka ba ngila ban syam ne ka ba ngila ban khmi kalong bu ula ban long kum syaitan bu kalalong bosni bu unum jit ya ka ba hendrai hangni ngi syam ba Yesus Kristus sabar jung Blei ubal long ka jing ba Yesus ujit ya ka jing ba ujit ya ka ba ha ba ang hakikti jong me ko pa nga IT ka jing em ka jonga bat ka de ka ni ka Jinglong Blei ka de ka jing ba ka Jinglong Blei ka de ka jing ba oi syaitan ulala ban le ki ju ki kamba ka bu Blei ulala ban le hendrai umla ban long Blei namar don ka jing ba ha uhi udan kami Blei ban long ba hendrai Yesus Kristus ulong Blei ne udan ya ka Jinglong Blei kapau am nambar bu ula ban le ki kamba bat hang tu hading phana ka ba sudian tu ka ding phana umla ban ulang utlat umla ban pen em dia bat kadai ka ba kitu ki kinong syun ki jong ki ong ya ki wei ula ban pen em dia simla ban pen em ka ba ki ong wala ki ong ha ka jing pam tip hade ka jing sisa ya ladi umla ban le em umla ban pen em dia namar Blei ka tu ka bor Blei ka bala pen sle ha por ka jing pen baptis kamdan shu ban hendrai ka ba penlong Blei ka ba pen scam ni kata ka Jinglong Blei ka jung namar ka de ka jing ba bang yo halo ding phana bawat la kila syo kila benthiu kila le bam su nyau hendrai Yesus Kristus ule kamnu uang duai ho Blei ong to ma bikini namar kimtip ya ka ba kila le kadai tang kani ka Jinglong ka bang syam ha Blei
hai ki wei nginum syam but kani ka Jinglong bo ka Jinglong Blei kadai ka Jing bha ila ban pensyong nong rem ha ka Jing tho ka bangi syam hamat hias kolonong ka bakhat khandai ka dokhat ka bakhat riu hang tu ngi yo I ka Jingngethuh khana ha ka ba uni u samla ru spa la wan chu Jesus Christ but ulakwa banyo ta ka Jing im ka bom chukut ba untip kum nu bu le ata ba ngi puli kini kentien ha dokhat ka bakhat riu bakhat nyo ka ong ha khami ru wei ulawan pa ula ong ha u ko nong hikai ba bha ngan le ya ka ba bha ayu bangan yo ya ka Jing im bom chukut ula ong te ha u Jesus Christ ula ong ha u balei ba me khot ba bha nga ngam om dan u ba bha handai tang uwe u ba Blei te cái Jing mut ka jong kini kentien ki ba Jesus Christ ula kran hang ni Jesus Christ da supet kini kentien ka sup I kum ba kapen pa ba Jesus Christ ndai ba bha handai ngi I pat ki kam ki jong u ki long ki ba bha kamun iu kan ni ba uong don tang uwe ba uta ude Blei ba bha hang ni ka ka ba Jesus Christ ukwa ban hikai ban kedo yo uni u salna ruspa kolong lada me ma khot yang au ba bha ngam de tang uta unong hikai halenga de ru unong pen em ngam de tang unong hikai ban hikai me e kalenti jong Jing bha re wan sanga nga long kata ka Jing em bat nga adon ka Jinglong Blei ngam de tang uba bha bu spul pa kita ki kam ba bha halenga long uba bha namar ngadon ka Jinglong Blei hanga nga de uta uma saya uba me lembat ki parliament ki jong me kila ab kami anga haini ki snam ba ki spa snam ki bla le nyo te kadai kata hi ka jes jong kani ka Jing kran ka jong Jesus Christ hani kalong ba lada ujusu ulong uba bha ne di lada Jesus Christ udon ka hok ban sha khot ban long uba bha uderu ban long ban don ka Jinglong Blei ha u ban kani ka Jing bha ka jong Blei ka pau ha u ha ka Jinglong bu long Blei u e ka de ka Jing e bat kaniru ka pau shana ha Jesus Christ ba ngi puli bu Blei ulong ka Jing e ka Jing bha ka pau ha ka Jinglong Blei ba u Blei ulong ka Jing e ka Bible ko ong ngi ulong ka Jing e ba kani ka da pau shana e ha Jesus Christ bu ulong ka Jing e kumbang la ong ni phi mantan ba wa la kila le bom su nyu Jesus Christ ri Jesus Christ ula duai na ka benta ka Jing kitu ki brio bola ong apa tu ma iki na ba kim tip ya ka ba ki le te ko ke men ki para ki junga ka Jingsngewthuh ka bakla Shaphang ka Jinglong Blei kan paru hakikam ki jungi hakikentien ki jungi haki Jing duai ki jungi ka Jing pan ki jungi nu Blei kan pau hang ta baka paru hakini sngi ka bangapet ka pau namar ka Jingsngewthuh ka bakla Shaphang ka Jinglong Blei ka khata yu ka Jing im ka jungi bat ni syam ba hakini ki por ki brio kum ki Kristan ki para Kristan hot ki adem ki khot si ka jung ki ki adwai ba kin pan yu ta mun sim ba khoi ki penlong ki program ki Jing duai ka jung ki ba kin pan yu ta mun sim ba khoi ki duai san sen sau sen chi sngi lai sen chi sngi ba kin yo yu ta mun sim ba khoi bat ka Jing kli kilong hapo ba ki pan yu ta mun sim ba khoi ki pan ban yo ka ai ki pan ban yo ka bor mar kata ka di ka Jingsngewthuh ka jang ki ka di tang ka bor hande hato ka nungut nengi ki ba pan yu Blei hakani ka ya ka bamenta hani ka por ka bamenta ka pidang sngap pidang pet ya kani ka video ru hato ada ha pi dam me ki khosi ku jang phi ba fen pan yu man sim ba khut hato pi pan mo ya kata ka bor ban pen kelai ka do not ku jang phi ne hato pi pan tang ba fen yo tang ka bor ba fen khia ba fen le kamba ba la ban pho sniu ki Jing pho sniu la ban yu thu lu pa ba kum ta ta hani ka Bible ko ong
Pak ong dak basyai ru ladang ila belek kita ki ru henry ladang imdan pat ke jing e kita ki ke bro ki long belek no Pat menu bolong ke jing e u Blei long ke jing e ni don kam yu Blei bengen don ke jing e bat de kani bahabangi ni pan yu Blei yu mensim bakul ni di ban pan shwai kata ka bakong san ki bakong san tam kata ka ban pen kelai ka do anut ke jing langi la ke pop ke jing ka bolong basaw han henry ada habangi yo ya ka bor ke jong na u Blei ka boning kong shwa ka ba ki de ban tharang ro di ban kwa ka di ban pen kelai ka do anut ke jing ba yangi on site khu ba nong barli kom ka yor bat kari kani mengide ban sungthu ba ngin Shaphang ba bangi pan tungin pan shwa ningkong bengin long ki brio ki ban kelai ke Jinglong ke jingi bengin IT ke jing em ke jingi u Blei penyat ke jing em jingi kita syarut kita ki bor ban le ki kamba ban pen pau kata ke jingla ke jingi ban long kita ki wei ni kita ki ba buat ki nong buat ki ba shet ham ke jing u Blei shwa kita syarut ka baning kong shwa ka de yangi bengin pen kelai ke jing em ke jingi kani kalong ke jing sam ke jinga ha ka di kapor da ka buram yu khapa bu khun amen